Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Banyadana jing sapreng u kenyang jingpang coronavirus lani u COVID-19 nado ki hindiat sengi balala ke sarkar kala penjari da ka curfew bat betha ya ki brio bikin syong bai hapo yeng hakum gane ka kheppan mi sakawai ke jing ya gitu ki brio ki bumdan yeng don sem bat ki basyu imbai hagi surok ka balong ru ka jingma ba uni u kenyang jingpang ula ban yo rong haki habaya kren halor kene kebenta ka jingkit kala kham khia shushu ya ka Shillong Municipal Board ka ba menta kala lum ya kum kini kibriu kiba nado ka shpous nem karta hado nreu phous nem karta hado menta ka Shillong Municipal Board kala lum ya ki san phongut kibriu kiba em ha ki surok ba kanthop ya ki saungut ki ginthai bat ya kini lapan sa ha ki jaka kiba don hajan ka Shillong Municipal Board Beaver Road bat ha kenche strays ya kabam na benta gini gibriu nalor ka sha step bala penbiang da ka Shillong Municipal Board la senyang langru ya ka jasni bar ka jamiat da ka Gurdwara Committee bar ka City Hut Dhaba nalor ka jaka sa bar ka bam bantikna bagini gibriu gidon hapadeng ka jingko jingkhia la jupun langru ka jingwan examine bat aida wai da ki doktor nagatnat ka koit ka khia